Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bukui dam gaduan belong blay. Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bukui dam gaduan belong blay. Enyaro baden pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bukui dam gaduan belong blay. Kha buram khau pa dhau kun badamen sim bakui. Kumba kan long ha ka ba mining kong kum chumin ta bad barabor chinom la chinom amen. Kotrai Jisun is ngongu yeme. Nagabenda ka Jingaiei ka jingar ku baro kabamela tese halo jungi vei pei vei. Menang teshish tes seshu halo jungi. Yak jingar ku haganega por bapala junga Jingaiei. Haganega por bapala junga jingar ku. Shindi pura hayangi ko Jisu. Shindi pura ya baro ka jinglom brio jungi. Wansha ka jinglom brio jungi. Kumba mela wan shaka jinglom brio changa Maria Tesoti, but mela shim yak do but ka snam changa, balong kummangi, ban isine yangi, ban so sene yaki pop ki sang changi, ban so tu yaki jimpang yaki jingshitom changi, ban so tu yaki jingtalot brio changi, nangda mela kindiu ya baro kita ki jingtalot, ki jimpang ki jingshitom ki jing so si changi, shalo halor ka dim panabakuid. But mala play yaga snam but ka naga benda jongi bangin dup yo jingim ka bapura ka jingim ka batimai namar mala wan banai jingim ka bapura bangin dup imbat me ko Jisu hagane ga porngi ban rahame ya bahar ka jingang nu jongi yaga jimpang ka jingshitam hagane ka miracle awar shinti yangi lekam bala halo jongi lekam bala halo ki bayid batoin jongi ya ki bapang ki bashitam shinti pura engi ko Jisu I pan yaga jingisne halor baru ki nompop halor ki mensiam hadim pen kuit halor baru ki kuon ki badu jingermen halor baru ki kuon ki bampat pediang yame haga jingem jangi ki bampat itu yame ni aiti baru ki kuon ki basa jingai name ki basa haga jingdum ki bampat peipang eye ki badon tang jingdum suda saudong jangi kotrai shakita ki jingdum wanra yaga jing shai ko himan ko para haganega por kadbang duwai yaga jingisne jimble tonginan ken mau yaki bayid batoin jangi yaki marjan marpa jangi kadba pidang shimenda pidang ken mau don uta ubriu don kata kabriu ke don kam yaga Jingaiei ke jingar ku lese ki tiapang lese ki jingai na ubale lese kim peipang yaka jingisne ke jangubale lese kim bat itu ya Jisu lese nginang duwai na gabinda chongkiru hagane ke lemma namar ki mutlom ki bam mutlom ki bam treban pentrit yalade lese don ki inga sem saudong jampi ki bala jot ki bala pra lese pila banana ki bayid batoin jampi don gita ki kuun ki bala sakama lese gata ki inga sem ki la jot lese ki kuun ki kalalong ki kuun sweat ki don kam ye ke jingisne ke jango balai kum juru uppa bat ka kami jong ki inga sem kinang wan lang biang kinang yetli biang kinang penbeit ke jingim changki idwairu naga binda ki ba don hapadengi pop ki bam patio ban penbeit ya ke jingim changki hadu menta lese ki don bon mut ki kon changi himen ki para changi ki ba shong klim lese don ki ba what come don ki ba smosi ki don ki ba do jinkerman minang IT abaharo tuai naga binda ki lindo naga binda ki rinium naga binda ki bishop naga binda ka balang barokawe naga binda baroka jingdon kam changi ivei peive kadwangi duai haganega por Ha ka kerteng upa pada kun ba umen siem bakut amen ko pa jongi upa happening kan long ka bakut ka kerteng chong me kan wan ka hima chong me kan long ka mon chong me ha ka kan dau kan ba happening to ayang imenta ka ching pam chongi ka bahala ka sngi bab to map yangi ya ki ring kang chongi kumba ngi rungi mapi ki balas niu yangi bawat yalam yangi sha ka jing ben shoy henry to palat yangi na ka bas niu kublai ko Maria ka badap ta ka Jingaiei utrai udon bat pha lagar khuya pha na padengi kin thei bat lagar khuya usok po jong pha uchisu
Ko Maria baku kokmi jong ublay tutuway nakabenda jongi kinong pop menta bad hagapor kachingya pjongi amen ngangit ha ublay upa badun bor baro unong tau kapaneng bad ka kando bad ha ujisu Chris ukun bamarwe jongu utray jongi ya ubalapun na umensi bakun ya ubalaka na kamaria tesuti ubala sha leben hapo Pontius Pilatus Laser panaya ulaya balate pya ulahir shakipaya hagasngi kapalay ulamipat nagibaya ulagyu shapaneng ushong shakamon uplay upapden bar baro nang ta unwan patban bashar yakapaim bat yakipaya ngangit ha umensi bakun hagabalang catholic bakun hagachinya sloki rikun hagachingmak yakipop hagachingmi pat kado bada kachingim bam chukut amen Kokpa bam jikut ngaterwa hame ya kamet patgasnam kamen sim baching long play ukun ba e chongme utrai kenra chongi ujisu Chris ban pen piang nakabanda ki pop chongi ba chonga birthday baro gawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai Kokpa pam chikut ngaterwa hame ya kamet patgasnam kamen sim baching long play ukun ba e chongme utrai kenra chongi ujisu Chris ban pen piang nakabanda ki pop chongi ba chonga birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai Namar ka jing shashitam bakodi sa jamu to isne yangi bat yag birthday baro gawai ko pa bam jikut ngaterwa hame ya kamet patgasnam kamen sim baching long play ukun ba e chongme utrai kenra chongi ujisu Chris ban pen piang nakabanda ki pop chongi ba chonga birthday baro gawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong bagari sa chongu Tois ne yangi badia ka birthday baro kawai namar gaching sha shitong
Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ka partei baroko way. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ka partei baroko way. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ka partei baroko way. Kokpa Bum Jikut Ngatarwa Hame Ya Kamet Batkasnam Kamen Same Bajing Long Play Ukun Ba I Jong Me Utrai Ken Ra Jongi Uchisu Chris Ban Pempiang Nagabanda Ki Pop Jongi Ba Jongaber Thai Baro Gaway Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar ka jingsha shitam bakodi sajju. To isne yangi batya ki papangi bashitom Namar Kokpa Bum Jikut Ngatarwa Hame Ya Kamet Batkasnam Kamen Same Bajing Long Play Ukun Ba I Jong Me Utrai Ken Ra Jongi Uchisu Chris Ban Pempiang Nagabanda Ki Pop Jongi Ba Jongaber Thai Baro Gaway Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namarga Jingsha Shitom Bakorit Sa Chong To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Goblay Bakut Goblay Badun Bor Goblay Ba Im Chinom To isne yangi batya Gabra Thai Baro Gaway Goblay Bakut Goblay Badun Bor Goblay Ba Im Chinom To isne yangi batya Gabra Thai Baro Gaway Goblay Bakut Goblay Badun Bor Goblay Ba Im Chinom To isne yangi batya Gabra Thai Baro Gaway Kalidani Jonga Jing is nay Jing Blake Jibab Galong To is nay yangi but Yagabur Thai Baro Gaway To isne yangi badia ka partei barok away. Coaching is nay Jing Blake Bakar Soy Nagashadem Ukbabam Chikut To isne yangi badia ka partei barok away. Kajibab Galong Yaro Yagajing Crow Jong Me Niaro ya ka jingkrao jome. Coaching is nay Jing Blake Aburom Bakrao Dam Niaro ya ka jingkrao jome. Kajibab Galong Ashanya Hame Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake Jing Mayabam La Shampang Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake Umpaliu Bakar Soy Nagaching Maya Jonga Trinity Bakut Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake about Omla Ban Shampang Daki Priune Daki Angle Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake but me Gaching in but Gaching Kman Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake about Kam Korbania Gabaneng Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake at the Longi Gampala but Kitching Pala Baro Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake about Gentup Yakaberte Baro Gaway Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake but one hair Shakaberte Hagadur Gaktin Balawan Longdo Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake but me Nagadimo Gadonod Uchisu Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake but don't hapo Gadonod Uchisu but Dapching is nay Kamtam Yaki Nongpo Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake but don't Haka Eucharist Bakut Nga shanya hame. Coaching is nay Jing Blake Hagabaseng Yakabalang Bakut
nga shanya hame Ko ching is nay ching play ha ka baptisma bakut. nga shanya hame Ko ching is nay ching play papen long hok yangi. nga shanya hame Ko ching is nay ching play basin rang ya ka ching em changi. nga shanya hame Ko ching is nay ching play bag thup yangi kham tam hatamir ka ching yap. nga shanya hame Ko ching is nay ching play ba ay yangi ka ching em ban ne chinom. nga shanya hame Ko ching is nay ching play ba don ring kad bat ni haman ki banda ka ching em changi. nga shanya hame Coaching is nature play by a dayangi nagading to chok. nga shanya hame Coaching is nature play ka atir ka chingkalaga ba mo kinong po ba e donud. nga shanya hame Coaching is nature play ka chinglingo ki angal bat ka chingbam shempang ki riu kut. nga shanya hame Coaching is nature play ka chingbam la shempang ya ki chingmaya ublay. nga shanya hame Coaching is nature play ka ba say yangi nagi jar baro. nga shanya hame Coaching is nature play ka talong ka ching suk bat ka ching command changi. nga shanya hame Coaching is nature play ka ba khot yangi naga jing suda sha ka jing imbashisha. nga shanya hame Coaching is nature play ka ba ken thup ya baro ki mati chong u. nga shanya hame Coaching is nature play ko pans nge chong baro ki ching thau ublay. nga shanya hame Coaching is nature play ha ka ba baro ngi yo ching is nay. nga shanya hame Coaching is nature play ko ching thangen ba thyang ya ki do ki paling amen sim. nga shanya hame Coaching is nature play ka ching kerman ki do ki ba to ching kerman. nga shanya hame Coaching is nature play ka ching chathai ki do ki ba shem jinjar. nga shanya hame Coaching is nature play ko ching palait na ki klam. nga shanya hame Ko snam bat ka between na ka dono chong chi su ban long ka phame ka ching is nay yangi. nga shanya hame Ko snam bat ka between na ka dono chong chi su ban long ka thame ka ching is nay yangi. nga shanya hame Ko snam bat ka between na ka dono chong chi su ban long ka thame ka ching is nay yangi. nga shanya hame Kotrai Jisu ngi shanya hame namar ka jingis ne ga jame Kotrai pet isne ya bar ki ni kun ki bashim da ha kane ke limat ya ga jing duai Petru ya ki jingkar pancham ki kabaki labu hatama jame ki pan naga benda ga jingoi jingkia don bu na padeng jangki ki bapang Kotrai Don ru ki bayam sumusi halor ki bayid batoin jangki ki bapang Kerkuru Kotrai ya ki inga sembam don jingsuk bat ka jingyatali Wanra Kotrai ya ka jingsuk Pinyatali lang ya baro ko Jisu kum shiing shisen Da haka kerteng jame Jisu Perlai ludia ki naga jingte jingkum Jangga pop Jangga jingmelin basiniyo Kabapalong ya ki mrau jangga pop Kerku kardoru ko Jisu ya ki kimigi pachangi ya ki batemen ya ime ya ki kimi ime yed ipa id Kerku kardo ki kelong gina Kerku kardo ya ki badon hapadeng babun ki jinge kabaya dei bat kaspa ka peu ki ba kitram ki ba jao umat namar ki sno kenja sno marwe ya ki kina ki ba ap ya ki rusal ki ba to ya ki exam ki ba shong ya ki interview ba per ben yo kam ki ba late pulish jingai ki ba don hapadeng ki jinglenga namar ki jimpang ki jing shitam babun chait Kotrai hakane kelip mat ngi kar padia me pamen khaner la katti jame halor baharo ki kun ki ba duai naga benda ki jingdu mu ba phe prolong ngi vai ki apostol janga jingisene bangin dup laban pen priang pagin dup laban penim bun ngut ki men siam lembaga jingisne ga jame kadbangi dan puson naga sam kin ripo ar i ter ka ai men siam yangi tang ha ubale ka men siam janga ka kermen jarjar nau ka wan ga jimpenim yanga tang ma u marwe u mau siang bat ka jimpenim janga ka kut janga ngan om ki dalele sakat no sin pindang iakin rop ya ubri barolang mapi ban pen kelon yawu lakum ya ka kinro kaba la no shiliang kum ga jinker kabala sator Kotrai ha kaniga kelipma ngiwan shame da ka jingshania telitalan yame
Bamelong ubelay jangi. Bamelong mausiang jangi. Bamelong jimpenim jangi. Bamelong kakut jangi. Kotrai wanyarap yangi. Hage jing jinjar ki jangi. Wan pen kelon ya ki jing sinio nakamat jangi. Wan pen kuid yangi. Wan pen koi pen kia yangi. Kotrai dagas namba kardor ka jame sait kudia ki inga sem changi na baro jait ki jing tingit kaba bit yangi karambang indupio jing lai loid kaner lakak te jame halor ke bapang ki bashita kaner lakak te jame halor ke batolot kataya ki baro kotrai ngi pule hak gospel ki bon ke bapang ki la wan tu shame bar ki tu ki balayo kataya me kila yo jingkoi jingkia na bon ngut ke beryo kila pet ya ubam menuk suid bar ki bala yap shiliang kila yo bor shisundon bar ki badon ke jimpang ke bahar rukam kila koi nakamat ka buram jame hagene kale ma ko traingi vansh ka buram jame bamen kner lakak ti jame halor kinigi kun ge bakarpad hakama jame ai ka bor jame ka nam vantu in halo janki le kamberla ko trai hakene ka miracle hour menang le ya ka kamberla halor baro ki bappangi beshitam halor ka jila jangi halor ka ri jangi halor ka balang jangi halor bar ki kun ki ba mutla halor bar ki kun ki bam treben pedianya me kumu nom penim ha ka jingem jangi halor bar ki kun ki ba yashun parshaya me yashun parshaya ka balam baku jame halor bar ki nongelam jangi kotrai tesaya ka jingai ka jingar ku jame pen koi pen khia ki le kamberla kotrai ha kane kale ma hallelujah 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 Jesus ko ke man ko para ya royal Jesus pan dia ka bon Jesus pan ya jingo jingya na Jesus ai undu tai pe undu pai bo pe ha kane kale ma ha kane ka bo badap da ka jingai ba ka jingisne ai ka Jesus ke nan man ya halo jabe har ni ka sem jabe halo bar ke jinam do hallelujah Jesus hallelujah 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 Jesus, hallelujah, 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 Kohimen ko para induai nagabinda bara ke jingdumu jangi gitsungu yautrai baulai lad biang sachosin yangi ban perlong ek jingduai kam kerpang ek jingya seng he bautrain kerku kam dame ek convention bible convention hagan ek sungi sai jain namar lembaga jingyara ko chungutrai ngidaban perlong ek convention
Ngilaban duai nagabinda ki bapang ki bashitom ai bon gut ki kun ki bawan kin yo jingkoi jingkya ai bakinum don kano ka jingtut hakamat chongki ai kinang yo jingai ka jingkur ku lamba ka jingelap ye ka tin lamba ka jingduai lamba ka mas bakuit lamba ka jimene sacrament pen koit pen kia ai baoro ki bawan kinang sangut tengen bakinang yo mad ye ka bor jong utrai kinang duai hakane ka bor jong ka jingisne ba utrai unang yada unang sumaringi iwei pa iwei ta ka jingisne ka jongu nginang yo priang ke jinggar gu hakane ke lipmat naga benda ke jingdumu ba peher ke jongi ba utrai unang shinti pura yangi Enyaro el try Jesus Christ genome la genome amen.